Namar ka jinglong jingman ha ka jingem babun kam jong ani ka perthei ba menta ki Jingbam bakery ki lami bujli ha ki jaka ban penkre ki Jingbam bala shet ha yim na benta ka bam ka di ba man ka sngi bat kumju ha ka jingrakhe ba kirpang henrei ka jingkali ka ba mi menta ka long ba hadu katno kini ki Jingbam bakery ki long ki ba Shngaiñ bat batte ha ba phai sha ka kot ka kya jangphi ka por kala dei ban perkhat ki jingle bat jingbom le ha ka ban je ki Jingbam bakery ki ba byang kham tam na ka benta ki to ki ba phiker ya ka jinglong jingman ha ka kot ka kya ali ngi pe ka program ba thamai jangi ya ka bala ai ka teng perkhat asin ne think twice ka ba kdawi ki mat ba pher ki ba ker so dong ki brieu na ka liang jong ka kot ka kya bat ka puli puthi shakimat ki be dei bat ka imlang sa lang bat ki wei Ruti udi uwe u Jingbam u balong u badon kambha mo man la ki briu man la ka yeng ki don ba ya uruti tang ba apat na uruti pat ki de ki bon te kini ki cakes te kini ki stay ki baleng ong pi ki sniu namar ki de ki Jingbam ki bangi ong da ka aktin nong wei kita ki high calorie food naga calorie kim don pat ye kita ki Jingbam ki ban ai o ki nutrients mo kum kamet ke jongi ki don kami ki vitamin ki don kami ki mineral ki don kami ki fiber ki don kami ki proteins ban yo bor bakan tre kam den em den rei kini ngi shamba kim yo ken kita menta phila ban pe